Uba Anthony Nombri uwe ni kinong yalam ke NPP ulat her kala ya ke Kongres halor ke jing keno ke jongka ka bayadei ba ke jing ki kali kamai. Ulo ang ke Kongres kam jukot Īakren Hynrei kale bet dakikam. Ngaso ba habang ki puspul ha kam dei ban kata ino ino. Long kam dei ban kata ino. Mat ngaso dei ban ong ba ngim dei ban pengat. Kata ka di jing so jong asimet mangim dei ban pengat hakinu kinu kikindon. Hynrei yai ba ka Kongres ka keren nakabenta ka benefit la jong hakabakum kali kapor. Hynrei kapor jong ki undon kam jing keren. La shule beda ka kam la dari ban sai ni yang sai la dari ban bom la dari ban tiet la dari ban siap ya hatura hakiki embos sajentia how do yong kimen simbri bidu kata ka di kapor jong sa ka Kongres. Boleh sibuk.